Ka jingïakawang ktieh da u pyrtha hapdeng u Conrad K Sangma bad Dr. Mukul Sangma, ki nongïalam ki NPP bad AITC, ka la lyngngoh thui ha kiba bun ki shnong ki thaw ha Lum Garo. Katba ki kyrtong ka seng Congress ki la par suki jai ban ïoh rah ei ïa ki doh lbong na kiba bun ki constituency. Ïa 2023 belsidi result ni salo. Chongmotan March ni kani tarik ko. Jen salo result ko khatken. NPP chu gemak majority ko matne, chingaram gepa, aro blak gepa sorkar ko ken. Uni ke ka begri ni mandirang ba. Ïa sorkari baksa, chngaba kham ka nas kenga. Chngaba da lo ka begri ni tentang ani ko chngaba da nas kenga. Chngaba da nam ke ba development ko mak nas kenga. Ane na simang chan chio de. Hai kenga. Yan pak ta chingkut bong da. NPP ni candidate, Pa Rakesh A Sangma na, na simani kam chat de ke pa vote ko utne. Hai ching NPP ko chiat na. Ani yan simang sakkan chi paksa ya chol kur ai a kut bong na ska.